Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Pynkupburom jong ka khasi student union KSU Nongmensong union haka janmet khalai trip julio arjar punrio kila Pynkupburom yu samla Raymond Kharjana president Thymmai ka KSU Central Executive Council kumchu yu samla Sunstar Nongkhalau wala song thait no kumu Asst finance katri jong ka KSU CEC yakani ka jing Pynkupburom la punlong ha yeng dorbar snong Nongmensong haka pon rish teng janmet haka balawan bani simanta da Pynkupburom bat khot bamanta jong ka KSU Nongmensong union rengkat kinong lam snong bat ki kenhon ba per hakni ka si lai don langru uba prangwarji rangba snong Nongmensong kinong lam jong ka KSU Nongmensong unit ka seng samla snong bat ka senglong kumi ki belawan ban saki lang yakni ka program Pynkupburom KSU. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya